หากมันกองนิมละคำทำเปล่าก็จะส่งอุยบเลยบอลปลีเบียงยังอาบยพีเสียนปัดนักสตับบัญญัติบัญญัติอินกลาดบักปอร์กับกอดอร์กับบัญญัติบัญญัติสลักบักมจุรุบัญญัติผู้สอนลังนักตีนกับจงเลยหากนักปอร์บมันตานักเลี้ยงยังอาบปาวก็จะส่งเสียนปัดยพีบาร์กิปลักบักกิปรจอร์กิบาชายสนอลังบัดนี้กุมกับ Good News TV nak amta banyak slok lang naktin jong blay nak away kapor siya away pat kapor bangadway bau blay sa sinpat unyo ban kerku yangi iway pui baro bangin sayo an puson lang han step nan kaktin ka jong blay kakubor jong ka slok kamakwa banyalam jingmut hagan step kalong nakakitab u Joshua klanong ka ba arpusaw kat khat ka ba khatsan ka kitab jong Joshua klanong kaba arpusaw kat khat kaba khatsan kiktian kiba angkum ni bat lada kam ide ye phi ban syakri ya utrai to jit phi hakngesngi ya no pin syakri ya kita kiba kipa jong phi kila syakri kibala dan hasilang katakawa lane ye kita kiblei ki amor kiba phi syong hagari jong ki henrei manga bakaying jonga ngan syakri ya utrai Haray mga bakaying janga ngin syakri yautray. Kilok baki paranget kani kalong kaway ni kibanta baka phang naktian ka jong play. Ya kaba ngim atatin ay ruem hakaba bonap deng jongi ngila ya syat yo asngaw yan ka banta bar kumjuru ngila yala randat yan ka banta. Kani ka banta baka phang naktian ka jong play. Kaba kren baka thu yangi syapang ka jingkren ka jong Joshua bat kami ka de ka benta ka ba u la kren hakisni jong ka jinglong teman ka jong u ha ka por u Joshua habo kren yakin kintin hakikon Israel ukren ha ka doro jong ka jingsnang ba ka jingkentuken pham yakikon Israel hakisni jong ka jinglong teman ka jong u bat laring pule ba na ka de benta nginyo i ba laring pule nang ni Nginyo i kani ka jingkren jong ni syakri jong blay Joshua kalong ru ha ka ju kapor kum kata ka testimony kabuong mga bakaying jonga ngin syakri yautray kilok bagi paranget ka kitab u Joshua kalong kaway nakikitab history jong testament kabarim kabakren ba buyat hu yangi syapang ka jingyal lenti jong ki kun Israel hadin baway ning nangalam barang pa jongki Moses ulaklat no kani ka kitab kadai ka bakran bagabiat hu yangi syapang ka jing sim bujli jong Joshua ya kam nong yalam na Moses bat banyalam pat ikun Israel ya ka lenti ka bakidang de banyat bat ka lenti ka bampat juyat meno ha ka jing im jongki kikatu katni ka jingjia ke bakhampau ha kan kitab kikan thup ka jingjam sesilang ka Jordan nang ta ka jing khlem jo ka Jericho nang ta ka jing patmai ka jutang hapdeng ublei berkibri jong u nang ta su kan ka kitab ke thu yangi syapang ka jing im jong Joshua ba kumno ulong ubri jong ka jingat ubri ba yo i jingai ubadwai ubri ba slor bat uba aitilon ki prolog bagi paranget banyak hai biang syen khat ya nglaseng norim nak benta ka slok lang nga step kani kumbang ladep ban ong menta bagade ke kintin ka jong Joshua ka blakren hakapor je jinglong teman jong u hadin bolayat labun bun senam u Joshua kumunang yalam hakan kapor hakisni jong ka jinglong teman jong u habo phai bakil yang din ya ka jingyat lenti jong u hadin bolay simti ya kam kumunang yalam umla ban klet ya ka jinglam ka jong blay umla ban suklet no ya ka jingle bha ka jong blay ya ka jing betin lenti jong blay kidan ki khap ka wa banya ya ka thma kidan ki khap ka wa banya ka jing do jigrman ki balong kum ka jing khanglat yu na ka manta ban tur syaphrang harai hap deng jong kita ka jing ki ba bun jat ki ba la banya langba ka ba tikna ka long ba su thu ba de blay lam yu Deuni ublay uba usyakri ubalong unong pelan. Bat de kada hakum kata kapor, hakum kata jing im ka jung kublayat lambang. Ubu ka jingkeli yikikon Israel.
Kabalong ru ha ka ji ko por ka bangala ban ong kum ka challenge ha ka bulo ong bat lada kam ide ye pi ban syakri ya utrai tu jit ha kan ngasngi ya no pin syakri hanrei manga bakaying ka jonga ong Joshua ngin syakri ya utrai kilok bagi paranget Joshua bo phai baru kerjang din jika jingyat lenti ke jong u kalong ka bom la long nama ka jingle bha jong blai kat kan ni ban syuklet noi u ban syakri ya u badai terkadau hakan kapor uya thu bat uperta si khon Israel banga bagaying ke jonga nginya syakri ya utrai hari ka basngo tenat banya thu ipi hakan step kolong baga jubab ka basu tenat ka bagi pat ba Israel ki jubab hakmat jong u ya bila ban syam nagat khat ka bakhan riu ka ba ong kum ni te upat ba uya thu ulo ong ru ka ba yangi bangin ino yo try ya ban syakri yiki wei pat ki blai nang ta su su kat khat ka bakhat nyo ko ong namar utrai ublai jangi ulong uta pala walam no yangi bat ikpa jangi nagari Egypt naga ying ka jinglong merau bat udei une ublai ublari pen im yangi ha kata kalanti baro banglale bakat khat ka bakhat phra ka bakham sutanat ya ka jingjubab jangki hakmat jong Joshua kalong namar kata ngiru ngin syakri ya utrai namar ulong ublai jangi kilok bagi paranget han ka step ka ka jubab lan ka ansa ka bengiru ngidon ban jubab ha ka jing im jangi ha ka ngi haswa bangi select ki kam ki jam jingi baros ngi ka jubab ngidon lada ngiru ngi syakli lang ka step ya no pin syakri kladai yangi ban jubab ban onglem kumbaong Joshua manga bakaying jonga ngin syakri ya utrai kat kini ke jingle bah ka jong play ka bulai lalam yangi ulakar khu yangi na dong shedong lagalong ka jing im jika jam sim bakum juru kaman kladai hok kumbaong Joshua manga bakaying jonga ngin syakri ya utrai de hangi habaw nong wai snow thu yika jingle bah ka jong play wang mensim jonga wat lechania hakithala jong perthei menu ngim jukendo uban rangkat bad ublei enam don pat deki we ki blei ki banila berengkat kat uni ublei jongi batakadau ko ki khon jong ka balang ko ki paralok ki parjor han ka step ka bangi ruin ong manga bakaying ke jonga manga bakarib ka jat bin ru ka snong ka thau ngin syakri tang yo blei nama bo blai ulale bha hadu kata ya ka jing im ke jongi to blai kur khu nyarap ya ka jipun ma lengkot nak tin ke jong blai ublai nak ta ka burom jong u amen to ya le chau blai ha jing wai to ablai bok pa jingi bhab nang melong utrai jiki mat ba melong utrai jimen sin ke jongi nyai ngu em kan rap ba bahas sa sin par an ka start ba mala penyo biang ni kalat banyak teis lok nakaktiin ke jong me barang leyo ruban pule nakaktiin jong me ablay kabakren syapang bangidon kamban syakri ya me hakajing im jongi nama ki kam kamalele nama kajing pelat kamalele nang kajing im jongi kadai hok yang ikut terakhir step ru bangi don kamban syakri ya me to isnekan raba bahaya rap yangi bahan kasngi baro sisngi kabang saya lang ba ngin satre ki kam ki jam jongi in bu nang kong ya me ka jing im jangi ban syakri ya me hagi dot nor ke ben sin ke jangi ngau ko trai jin duai ki jangi na bagi na duai ki ni baro hagar tem jong trai jing uji sukres amen.